ngawan ban mu bat ban mani yu trai yu play trong tu ai kan long kat kung cao ngon trong mi a trai a lo trong come on trong mi come on trong a kan long la da mi mon tu ai kan long nên ta kasih ngawan bana kasur bakot yang haki ben riu keleng percaya alam yang kaku berbapa ku try tu kren hak minga don hangi ngakloi ban le kamon jong mi kari kasih bari jantia syami kin pai kum ni tu pa ku try kamun kinong tong riu ban kren baro syami ai bor ai so ya ki ba milaji bakin ya na ka anjing nating ban kaya na jingin banga itang lagi Henry ni ban mi dan kak tin jingin ganai tinoladi Jing nang jing star jing shuba jing shin hen tu ai ngan trei kan jing snow ren ngawan ban mu bat ban mani you try you play jonga tu ai kan long kat kum kamon jong mi atrai halo jonga kamon jong mi kamon jonga kanong dada mi mon tu ai kan long Ninta kasih ngawan bana kasur bakot yang haki ben riu keleng percaya alam yang kaku berbapa ku try tu kren hak minga don hangi ngakloi ban le kamon jong mi Utrai udah yang ula sei yang na gecing ma ula pelai yang na marba ui yang hai kekerteng ukpa badukun badumen simbaku Amen Kajing jong utrai jong iu Jesus Christ Kajing jong ublay Lamba kajing slok jong mensim bakoid Kindon rengkat bat pi baro Rengkat bat piru Kun man keberapa in Gospel bam takasngi ke ong Weng shua yu kung na khmat jong pi Pinsala ban weng yu tnyat haki wei pan Kemud bangin kimiyit bahai laga jong kemen siem Kumba ong ujob Toshu shashko batus ngabjar Ngasahikai jing start ya pi Bon nangi Ngim don kata kejing shashkor kejing ngabjar kejing puson kejing kimiyit bahai Ya laga jong kemen siem Nagan ngadaw ha kejing long men siem kejing ni biisa Ni biisa Ti nagan ngadaw ha kejing por Ai ba Ngin shashkor Ngin ngabjar Bad ngin sale Kumuong kasam Bako nguyu try
ya sahikai na ya galenti bagi de banjit ngin ko nguru ya ke bau trai kwa ban ong bagi sanang ya ke banjit sangem ta shipang pan mahab na ublay nagbantagi pop kisang kilai kilet hitam kiduna kejing jongi ngini duai lang pan mahab na ublay kum gayeng kesem nakasla kabakhat lai ngapla au blay beden bor baro depi men kupara bangalale pop shibun da kicing perkhan pada kicin dagi kam pada kicing le glen da kicing le palat jonga da kicing le palat jonga da kicing le palat rau jonga mar kata adi Maria bukui kebayesa kathe suti ya ki angel bukui depi men kupara duai na kabanta jonga hau trai jlei jongi blei beden bor boroni snei yangi madala mahab no ki pop jongi unyalam yangi sha kejing bam jukon amen ginshim ya kanang bajing rai ka lai spa saufusan lai spa sauphun riu Mama
penginia duai ku blei me ubapan biang ya kicing ai duai ku trai ngigerpan baya kicing ya lenti jong kane kaperthei jongi en peniai da kicing syar jong kicing suk kicing me bad bagabalang kicing me kan kemen agajing syakri ke bajai ya me da utrai jongi uji sukre sukhon jong me ubaya merbasun syar ringkat bat me lembat umen simbakut we ublei junam la junom Kajing pule na ke kitab usirat. Wat yaro ya ubriu shua ba pinyo sngo kumno ukren. Aba kenro ya kesalani ustaj usakut. Kum taru kajakla ubriu kasakut hai kijing perkat jong Kaslem katenju yaki keu unong tau keu. Kum taru kajing tenju yaki brio bahok kadai hakajing lanot. Usa open pau ya karukom penhe pensan yauding. Kum taru kajing penpau ya kajing perkan. Kapan i ya karukom penhe pensan ya kabor perkat ubriu. Wat ya ro yo ubriu. Swabe pinya sngo kumno ukren. Naba kani kadai kajing tenju ya kibriu. Kakten jong utrai. Kasam kaba kendai puar, kanamo jung rai kaba nyo spa nyo pupra, ngin rai kat khat baar balai, basau, khat ar khat lai, khat sau bat khat san.
Ka jing puli na ka shti bunong kong Paulus buku syari Kristen hakorin. Ku para enda ka baput ka phong ya ka jing bom put bat ka bayap ka phong ha ka jing bom yap hang ta kan saur long kata ka jing ong ka balatho ya ka jing yap languit no khot ha ka jing job ko jing yap hang no ka jing job jong pha ko jing yap hang no ka sni jong pha ka sni jong ka jing yap ka long ka pop bat ka bor jong ka pop ka dei ka an Henry to aingu ya ublei ubala ai hangi ya ka jing job da utrai jongi u Jesu Christ namar kata ko para banget bai jonga to yeng skem klem ki bat to nang yai roi ha ka kam utrai da ka batip ba ha utrai ka jing trei shitom jong pi kam long le no e ka ktin jong utrai Pin pernai kum ka jing shai ha ka perthei da ka babat skem ya ka tin jong ka jing im Utrai udon rengkat bat pi Rengkat bat piru Ajing puli naga gospel bukuit kat kum Lukas Harga digepor, ujisu, uliatu halagi senran, ya gani ke parsi. Ubamatla, ulamu banyalam ya weipat ubamatla. Hatu ginam hap baru arngut hapok karai. Usenran, umla banlong kam halor ban ya unang hikai. Henry wei pa wei enda Allah hikai pura ya un salong kum unong hikai jong balai pipe yau tngiat haga khmat upara jong pi Henry phim yo i pan yau kung ubadon haga khmat jong pi ne kumnu pinut ban ong halau para ku heb sya ngan weng yau tngiat
badon haka khmat ke jong phi naba ma phi phim yo i yo khung badon ha ka khmat ke jong phi ko arsap weng nang kong yo khung na ka khmat bad nangta phian siu i bha ban weng yo thniat badon ha ka khmat upara jong phi namar omdon uding ubabha ubasay ki so ki basniu lemne uding ubasniu uban say ki so ki babha naba uway pa uway uding la itu yu na ki so jong u namar ju khej so dumbur na ki ding sia len ju khej ki so wain na ki jermi sia briu babha na ka khun ka babha jong ka do nut jong u upan mi ya ki e ka babha baru briu basniu na ka khun ka basniu jong u upan mi ya ki e ka basniu namar na ka jing shlei jong ka do nut ka shintur jong u ka kren ka gospel jong utrai ka jia roya mi ku kres bas ngulengo bha bau Jisu ong ba don kita ki bamut ban leng weng yau tngiat hakya khmat jugui pat klem na kerpat kita ki trai tngiat namar ba bun sin hiti manu bawit deu trai de ki wei pat te ngatrai hang neu Jisu kwa ingi ban bin perkhat badon ki briu ru ki bakwa ban weng tngiat jugui wei lese na kaliang jong utau trai briu da wit yau to kyan oi bun sin ngi i bun ki bom da bha ki wei pan ti ki long at home ki ong tin pareng ki sngo melen ki so tenat kim so thu ba ka don ka jing duna hang ta lene ka doi ka pop ki la melen ha kata ti na kaliang ju Jisu hakani ka benta ulo ongru na ba ngi da lagi pej ka gospel tang menta ka sngi sisya kalau non ya ki persyang jungi kum ki Pakistan ngem dei syu ban persyang ban yarap ki wei rena kaliang ju Jisu wong kumno tapi pulih na ka gospel ket kum Matius kal nang ka ba khat pra ket khot ka ba khat san ter la da hun menu para jom phi ule bom dei khi le sneng yu hanai tu le jar tang para ma phi step number 1 kata ladau syak skori pila penbha yau menu para nomor 2 to ba melen na kapop ba melen na kajing sneu so thu iladi nomor ki ong ba ya kal nikalang kedo ya kan nikalang kedong lado iladi pmi tang apa pilai kap snyu te nagaliang jong utu napit unsa nomor ki don bun ki yet hakaja kap snyu te unsa pan up ika daga yet hang ni pio i kan ni te man kapor phim la re ban le gum ta hayeng hakam raju phim don re ka yet ban yu i ka lendet te nagani dong im tip ki ka badon halendet ngi don kam shisha ya ka jing pan ilem ju ki wei ngi de mas ngau don kam ya kata ka jing baki wei kin ongenga nga shat ngu berbor la ki bre ki wan ong e yanga don akpor banga kenyamas sisya bunsin ngajlia ya ga shintur ngaplit ka kon te ki ong padar pi life ya ki breu da ka mas jong pi kai banjlia umbia bat plit ka kot te kambahare ngada songu hadu kata-kata ite ikong iba penbait yang ngai kata gitu so kemen ngamong me batai start ngamong humta ada man ngatep hi ba ite ikong ile ada kecing ie na ka banta kecing bha ju iba buan balang badon ka we ka banta jong ka haga pormas
banga ong bakla ika bala tho haka riti jang kemas iwe kentien lakat ong bakla don mapen be yanga kadno ngaso kemen ngasungu dei tang haka mas re ka jing le janga haka jing em go janga ngide masongu yagitu kibada ka jing ie kiwan shangi ban pen i laban yarap ingi bangin yu i yaki ke bangim poi perkhat ti Jisu long pide ban le jar ban penya ban ya thoyo para ju phi bau em ha ke jing bakala ladau shashkori phi pilapan bhayu men para Henry ngap Jisu ong no lada tre ngap ye phi to yalam sa away ne arngut kibriu lembat phi ba kasaki jong ki arngut laingut kan Christian ya ke jing keno jong phi tena kaliang jong Jisu uang sadon ya kitu ba phi ong bakit seriak isapan pau jing dom isapan pau ji sarong bat kin sakiar na phiru yan rai phim dei ban sange Jisu ong kani ka kam ka bodon kam hadu kata ba pinyarap mar kaliang kadai ka charity ki ong tin pareng ka jing le isnei pinap em kani ka jing le isnei bat phi de ban lei biang tilada ka sin banang kong shim las ngap kasin ba arwad am le shu marwe shim parlog pi arngut laingot ban ong be shani ngi wan na ka jing ie baro arngut laingot ban ong i phi ba phis ngo ba ban pan be no ela ka jong jing im phi kwa bangin yarap kum noi phi ba phin le ba ti Jisu ong kum no henai lada tre ban ngap saya kata ru nakaliang Jisu ong watum chui la phi phi dan kit pop hi kit pop na phi don ka kamram ban pen i la jong para ya la ka jong para bat phi hap le biang bat phin hap ya lami ka balang bro lada ngap ya phi tre ban ngap ya ki ti ya thu ka kambaro ka balang balada ngap sai ka balang ro ino ayu nai pen wet shu pila pendep ela ka jong ka kamram bada ba pila pendep ka kamram phin yo ka jingi e no blay dikata ka jingi e jong no blay ni shem na ka shithi jong u Jacob kal nong ka basan ka khot ka ba khat khandai ter kari ka benta ba khadu ka shithi jong u Jacob wang gini gintin kupara bangai ba iye lada uno na phi uyaj sakma hagajing shisha nagajing shisha but way pat upan pai biang ya tukan mau ba uta upan pai biang ya unong pop nagalanti ba bakla un panem ya la ka jong kemensim un panem ya la ka jong kemensim na ka jing yap bat un yo map bon belen kipop pi ka jing ong jong Jacob ong watarai ba pi labiang na ba pi namar pa pi duna piap ngap jar pim deishu ban lek ban yarab yo para ubadon na ka jing bakla barko aja bakla sudah. Manu babiang. Sisya judon higi nongkit kam balang. Ki nongkit kam haki blok haki seng haki unit bat kum ta ter jong ka parish. Ki babat ki kam per. Let's say wat haki jinglong ki bakam hajrong kum katekes kum ki presiden chairman secretary bat ki widi. Don kibaong kumni kibaong ngatrai ngan kan randin no nagani kakam nomar pe jadi ngam biang pe kikun kikti janga pe kelok ke tengah janga pe ulok janga
musubu ait lenter ki khun jenga ki bom cuko ngu ki long kaduk sa ka basne ki juwan ni mane kai no ngan resign no nalo kata la syakran ben ru la kedau yang ngai ki jimbakla jenga ki wan senga ki ong padar shisha ngam treshu kini gidi lenti jong kusui ban penduk jengkermen nomor kusui ki molong iphi udon sauteli ki lenti ban penduk jengkermen yangi sedang hi da ke jing thok kani ke jing thok jong kusui ban ong ba nomor phi bakla phim don bentasyu ban ya pan bhai ki we deception sauteli ki di ta hading tapan division penpai penpra dah pila ino aga kam naga ban kit ki kambalang pila penpai penpra la syak penpai huksud ta dispersion ya ki jitmu bala mangye phi ba phin chakri ublei haka kam phi phim poishu hataka thong pila poi no shwe mat khadu hadwai discouragement ya ka ba philong toh keino manta bangam trai balang syu lele ngam le yemane syu han batri gumta balong gumta bangam kit syu bam yo pau syu ban yang sine stai ban le ki kam chenga ngam le yemane syu madia le gitu gisngi bala syong siet man syal abyang manta ngan syong no aying ngan le peja no kum kata ka mensim uksut pen shoyingi ten rei nakaliang ujak u apostol Jakob buang kemenu ko para ba iye lada uno pen i u yaj lada uno na phi u yaj sakma haga jisha but weipat mano uta unong kit kambalang baduna kin uta unong kit kambalang baduna ba don kayeng kasem ke baklumar haga jim la jong ru klumar let's say haga jing em ki kun ti haga jing dei bagi weru klumar telada uta hapreng ke jing klumar ke jiduna upen pai ya ki weipat bakin yat bakin ino ai kalenti ke babakla un penem ya kamesim jong u sngap penem mano umdei tang tau ja basya sneng uta hoi bla em rei uta balik sneng ro ubadon sibun ke jing klumar un penem ai kamesim la jong bat bau blei un pe ye ju bat umdei tempat penem balak menu ong ba un pen em ke mesim na ka jing yap badin yo map bun belin ki pop te ya ki pop ki ba uta unong kit kambalang ule ya ladi ki pop ki ba ka lok ka tengah ne utengah jong ka ki le ya pop ju ki khon ki ti jong uru en samap lang namaro le sneng ula pen ya ji ki we ki jing ba ti na kene daw ka ji ong jong jisu shisha bangin sei atau tnyat kadai bangin nong ko bangin hab itu ila ka jong pop la jong shwa ngin itu chwe khung la jong ya kata da ka bangi duai da ka bangi puson ngi sau thu ka jing bom long ka jong i en rai wat ka jing bom long ngi dei ban pandep ka ram jong i ha ka ban wan ra ki we ban ya ka ji shisha abangi duai ya ke jin duai pan map ke bangi la duai mane naka sla ka bakhat lai naka kot lenti meneng ban balai banga pha pli ka kot map ya nga manta nga de waduna tang ba nga kwa ban yo jing pan em de da ka banga pan be ya pi khandiat abong pli ka kot marsi teng ke yimane kam don kot te plit di ke i don ki bawan hapo imane map yanga kalong ko balai syaka jing lai khawai kai lai theater ban long tagi spectators le ki jing lai page football te ngakan tu da ki jing ye di phi baro ba phian ra ik ko tim neng apa piuhan yang mana? Tiada ke kuat tim neng.
Namara pirwai tu kasam, mane kasam kusutanat bah, puson, mo, kadonang tu, yakin tien keba jeliu, ya keba, ngidon kaman puson, habangi ruai bangi pej artat, dan rela ding cus ngapi kakuayar, di kambiang re, di ngakwa pan ongi pi hakaneka selaga bakhat lai, jong kakot lenti beneng, habangi duai mane ong, ngapla hau blay beren bor hoi. Pada pi kon man kupara bang lele pop shibun daki tien daki kam bad daki jing lek klet ngap mo daki jing lek klet shisha lele pop ngitit lai sing lai wan kamut ayu kata ke jing lek klet kadai ke jing bom yo i ya ke jing don kam ban pen bej haka imlang kasalang laga de kajing bamsap ke baladon lesi ka chinong katau ngiong kabiang kan ka surok kabiang lem don nala biang ka surok ka de ka nala haju por don manu ban ong don kam shisha ban sina ka nala kadang baka surok kan ne ngide ban ong ngide ban wat ka hok abang ile ko menta kebut gimle klet Hei langi syuong, wetip stu, ngi syuong gi kenyat lagi way kata kadai kejing leklet, but kejing leklet kadai kepop. Ya kebangi kum ka kenhun ngiduai nak bentah kata, pi, tengi duai nak bentah ki por kebangim ngim don kata kejing kemiet bahaya lah kejong kebensim ro, bang miui kejing telot, Lapi kan mau meneh kepuar kemas jungi kena ngelai kenuksa. Wang bau job, ulah sempap, ulah dulu berkoi kecingri, lah syak penyap, lah syak tu. Ikun kela klem keyeng lah yablut. Mentah saya ledi, mentah prum. Henry kat badan yok mat kini kie barok. Syashkor buat ngabjar hika jing start tina kena daw naga kitab job kal nong ka balai phulai khot lai phulai nam tai jung phi suk bhaban kan mau mo lai kal nong balai phulai khot lai phulai wong kum ni to shu syashkor batus ngabjar ngan sa hika jing start ye phi la pet chuai ledi shim la baklai hendai kita ki jing jenjar ki lawan hu ki jing du ya ki jing ya ka jing don gm chu ya ki khun ki ti ban manta wat ka lok ro ka kren ben yu tim me yo blai shadow to blai ju me pet balai kan ne hendai na kaliang jong job ong ladang ilaban pediang ya ki babha nagi kti jung utrai hatu nginom pediang ya ki ru ki bom dabha pi habau kmi dalam jung mensim ujo i halaka jung mensim udon nem to khung ti manta ma u lama ka jing em jung ula long kanuk sai ka pertai berwei ba ngin chu sha skor ngin ngap jar ngis hikai jing start you ngis hikai jing start tiga ni glong ke bau konradu kwa yang ai phi kon man ko para tapi page na ki big personality sa Bible mo nadu Moses ulah le kam ka bakrau jong jing penyak briu ulah khruat la briu baklain im hing sim ksa ba klain don weyu Namar hadin bau tip bau dei sisha udei naka jaj Hebrew Moses lu itai nong Egypt iba sensyar ikop yo Hebrew nak le Moses khurwat tep hapo yu tep hapo siap berkat bom don manu tip Di Henry hadi katapat
Nagaliang jong Moses sading tapat habaula peni ka yaki we pat ula peni ki we yaki jimbak lagi we ki ong kumno yu Moses pila le ayu piru pila kruat pila tep siap pi batai start ayu yangi pi hatu Moses unkan randin no unkan randin no hoi ngalalap ke pop che tu ngapet no drai shu ban long leader tian drai Moses lo kmi de la ke jong man sim lo i ke jing bakla udabet ula kmi de la ke jong man sim ula em ke jing em ke pas neu du kata-kata udah usim bakrautam haba udang yat kai halor tum yeng lo i ka Bershiba bakasum ula shim ka kadega tengah jung yuria ula yeshong ka bat ka jayu nagaliang jong u sim debet ula batai bayau yuria de ban bu hakmat jong amadan tama kenam unyap hatu kamde ke jimpen ya breu ke jingklem bat jimpen ya breu haju por abau Nathan ulawan hu hadin ulai tu prophet ulai tu long don wi breu hakane kan nong ba jangi ubadon sibon kilang brot henre bawan upar lok jung ne une urus pa ulale simpan panda kalang brot jong baduk ulah peniap siem kenrat nginlek kumnoi kumune nah kalian usim debet wang kumunu breu tinggi debet pencidom ngin siem kilang brot jong tau burus pa ngin aino hadu baduk nah kalian Jonathan wang kumno siem kenrat dema pi pilale ayu pitrai bom don batip namar balai namar ba pila sim tengah ika tengah jujuria pila pak pendiap no yu tengah jongka pila syong matka bat nadu kata kesengi udah bet ula yu ila ka jong apam ula yu i bedwa kang syau belai misyam naga sam basan puwei ya kadi kejing du kang jong udah bet nah ya hau blei boong kumni lakang syau blei barul ong bau un isnei nakasam ka basan puwei ngirwai ka ngirwai to isnei pa jong me ko trai banganom bitar ba menom pen rem yangi junom nagaliang jong udah bet ulai i la ke jong pop manamar badon manuri manu bapeni ya Moses ru ulai i la ke jong pop mardon manuri manu bapeni ya kim shim la kan randin ban syakri ya ublei Paulus apostol haba peniap ya Stepan ula don langang tu ula mencur ula penbat yaki janju gitu kinong lentemau yu Stepan ula pensitom yaki Kristan ula lek sa Damaskus bat peniap yaki Henry halenti ha Damaskus kajing syai ju blai kal tang syai na ula hap na kulai Sol balai mela pensitom ben yang Bajayu hang tau yu i ala ke jong kapam manu papan beju deu jisuhi baro si ketang yu i ala ke jong ipam kohan men kepada be
Hagani ka sengi balang. Zasdangi ka porlen. Kani ka por bangit perkat sisya iladi. Hatu ngidon yo to kung ubang ikit haladi bangim yo kata ka jimba klala jong. Ngi muslia sene syatai ngi yo ka jimba klala jong ki pan. Ngin puson syoi ladi ngi kmiyet syoi la ka jong mensim. Bad kata ka jikmiyet jong ka mensim ka dehi ka jing sai tngyat na ki pan. Ta kunu kesaba bah jong jim jongi. Ngi salah ba rabi ki wong pe perlog kani ngal ayat lang baka ju kalenti ngala syam yaladi pin ai da ka personal witness lane ka jing sakhi da ka jing nyupi ublay ulama pe nga ublay ulap pediang ya nga bad mentang suk piro ya yo ma di kata ka jing snai ju ublay kumala ujona hakapas dang ulam mud ban pet no na ni ban ilalap yalap chane ni be Henry andau blay ula pha ngoi dau do kha la le pre ya hapo ka haka rut duriau jokan ni be habula mi na ka po do kha luang se ek bre chane ni be blank ya gane ki jing ong ju blay bangan ya rap ngan penbak ngan penbej ya ki jing bakla ju wei Om day ban ken sting bad las mutu ikata bahaba usdang manialap da kijing sakhi lede ngalamut ban le no chakwe ka perthei habang la syong hat ka judge ka eryong erniet kalawan bad khadu khadwai ngal sutu bade da ka pop jonga ngal syong hatrai jongka ni ka judge Barkhoi la bread lut ya kijing kia Henry haba kita kipara nong syong judge yo banga klem kuslai namang la sautu ela ka jang pom kadu garwai kilong deune de na kadaw jone basa ki ka ni ka eryong erngit tikila syem we na kikti we na kijat wong we arlai bread yu kadu garwai jar ka eryong klem klasange no Namaru blay ulat mu ban penbej. Kajing si para jungi kadai kata bane penbej iwi pat bane rap mar keliang. Bangin yoi la utngiat la jong. But habau Noah habau nakaliang jong Jonah ulia tu ikinong Ninibe ya gane kajing jia. Babla don hapo ka Hapo jong udok ha lai sengi lai miet badla priu de khadu khadwai jiayu kinong nevdibe ka jingem ka jong kalong sya ka jing weng tngiat iki weipat bangi ai ka personal witness te ai ba ngi sarung hakani ka porlen ka sengi balang bertpei badai artat ka sengi sya jing chakandia badba ngin ngau thu ba ngin weng no yaki eki ba kadum ya ka jingmod je berkat jungi ya ka mensim ka donut jungi bad bangin ya rap lemi ki weiru ban weng no ya ki jinduna ki jimbakala bar klem da ting klem da siir nomor ka ne ka dei ka jingkwa ka jung blay yangi eni ro yu Jesus Christ So mahiang lang, minarway, nangay. Insyim ya kana mojung ruai ka balai spa andriu puwe. Lai spa andriu puwe. Long time
Wan man keparabe I tu ki bapen kre I so nangkong kin skop ha ban wan sini. Go blade taken ran, kunang bu kunang tau. Melai ka hukum yu kun menriu ban long si melong kan rat halor gilai peu jin tau, bad ban kamai ya ka hok kason. Tu pe tu kmi yakini ki kun ki jongme, ki bada ka sep ki jongki, ila lum shi banta na ka yo ka kot ki jongki, ka kamai ka ji ki jongki, ka nong bat ka tu lob jongki. Bantrua naga bentagi kam jongme haga balang ke jongme. Duker khu kerdo ikini kijing terwa aingu. Kumbai lagi melagar khu ya kijing terwa u abel. Bad melaya ro ya kijing ai ke basida jong ke riu kentei haga temple. Do kinang man bahaman miat. Ai begini man kipara kinang roy kinang dap. Kinang pahu, kinang pahay, kinang light nakama ka siir, ka klam ka ngo, bagi jing snew ki baharukom ki baap tap iki. Ipa ni kani, hakateng u Jesus Christ utray jongi. Amen. Jogen pai show play bengar pa di u ya ki kam jingi met bat mensim kumau long tu pan saai tu wat bisa shem tu tiet na sapli Kajibab jung pi ngikat pat ya me ko try. Igar pat yami kutrai. Naka bentau ko pa bakun. As Bishop Victor kakenhun ki Bishop kilendo kiruniam bat ki katekis. Bakin penlai jaka por hagaban yalam bat pen priang jaka khobor ba syabaro ki jai ben riu balapan kamti hakajing sumasu khair jungki. Ngikat pat yami ko try. Igar pat yami kutrai. Naka bentau ki pai Kristan baro Bakin long barabor, bakulai ban syashkor, ya ketinu belai. Bat bakin dan kajing trang ban puli, ya kubor babha manla kasngi. Ngi kerpa dia me kutrai. Ngi kerpa dia me kutrai. Nak mata iway pe iway nangi. Baka ketinu belai kan penkala bat pentamai ya kijing im jongi. Bakin long ki kuan jong belai barok shilenter. Ngi kerpa dia me kutrai. Ngi kerpa dia me kutrai. Na kapenta kapercai salansar kabahap kit ya kalengkor kabakia jong kaklam kobet khat khandai bakan laik no kam kloi nakane ke jengpang lamba ki dawai deshin bakiri kapercai kila penmi ngi kerpat ya me kutrai ngi kerpat ya me kutrai jong ini pan o musim bakhoj bon pendap igi donut berki jengmut ceperkhat jong kipai tu belai dakisa bafer Kiba manta kia senan lang
ha ka jing yai lang rengkat kabalang kabayalum lang ha ka sinot ngi kerpat yami kotrai Irpat yami kutrai. to gini dawai kerpang ru na ka mata kipai dungai jong ka blok malki kiba sibet ke nyalum lang parisol na ka mata ka jing yamur jing lang kabayadei bat kalawai ha ka jing yai lenti jong kabalang ngi kerpat yami kotrai Irpat yami kutrai. Kandabi ngiduai nakabenta kinong Ukraine berjenjar nakadaw jong kanikatma berkumjuru wat kinong India kedang don ha kitu jaga ngirpat me kandabi siim kejing suk baman ai kejing suk ha kaperthei bat khamtam ha kari Russia bat kari Ukraine bat kiwe bat kiri kibaha hap kanikatma ngirpat yame kutrai ipani gini baro hakateng Yesus Kristus utrai jongi amen Kanamba kabalai spa nyopo. Lai spa nyopo. Nagasla kabar puwe ina jubab lang ya kejing khod jung lengdo pengen terwai kejing kenya hau play sla kabar puwe tuduai go para bagajing kenya jonga berjong pi kan long ba pediang hun hau play pa badan bor baro Tutrai padiang yang singkiri anak di jompi na kabenta kasingero patkupurom kakateng jompi kajing mentoy ngi yang palang cucu barok arway Ublay me wapan biang ya kijing ay ya ke ben terwa sya ka kerteng ke jong me
badu banyau ye gejing terwa kenya kejongi kum kadak jong gejing angnut kejongi ban syakri hok ya me ngiger pat ye gejing isnei kejong me ba kata ye ka bamela ayangi kum katelong jong ka hok men ai ru ye ka kum kalat ban yo ye ka bainong kejongi dau kres utrai jongi Utrai udon rengkat bat pi Rengkat bat piru Oh kentiu ya lagi donu Ni kentiu ya kisha utrai Oh ngini ai ngui utrai kan radu blei jongi Kasyang hapat kadeh Da shisha kalong ba syang ho ba badai Gedai ti ku jengi ba kejeng penem yangi Maman la kapol ba kejaka banai ngu eme ko kan rat ko kpa ba koi ko blai beren bor bat bam ju kot Lang ba utrai jongi u Jesus Christ Namar da kejing isne yangi ki pop jongi ula penret ya ladi balakai u nagathai soti da kejing shashito malor keding pna ula pelai jengi na kejing ya bam jukut bada ka bami pat na ki bayap ula yangi ya kejing em bam jukut bat kumta Rengkat bat ki angel bat ki arkangel ki khet sim bat ki hima bat baro ki pai belen bat ki bor jong ka beneng ngirwai ki jing ruai ro ya me kat ba klem sange ngi pen bena Bakut utrai Bakut ublei kipa Nengat bertegina Dakaburong jongi Ruai husana syajong Husana klemku Ruai husana ublei Shunah Hosana you play Juna Yaro yuta bawan Hakakeng utrai Nebat bertegidan Dakaburong jombi Ruai hosana syadron Hosana klemku Why Hosanna you play, Judah. Why Hosanna you play, Judah. Da shisha melong bukhui ko trai katamei jong jing khui baro Namar kata ngiger pat yemi pen khui pen kentangi gini gijin terwa ke jongi naga bapai mensim jong me kum ka umjer halor jongki bakindup kelalong yangi kamet berkasnam jong utrai jongi u Jesu Christ agapor baladino yu badala kamons ngobha ula priang ye kejing sha shitom ula shem yu kupu badak baingu yeme ula kedia yu berdula ai lagi senran uong Toshim batubam nakane pibaro. Namar kane kalong kamet janga. Ia kaba NIT na kebenta jongpi. Haga jurukam enalayabam.
ula sheme ka khuri pada ka baingu biang yeme ula ai ka halaki senran uong tu shim batu di nakane pibaro namar kane kalong ka khuri jong ka snam jonga jong ka jutang batamai bat bam jukot ya ka ban penmi na ka banta jong phi ban na ka banta ki babun ya ka ban mahap ki pom to le ye kane ban kan mau yanga Kajing maya, jong kajing nge. Namar kata ngi papan mentai kajing ya ba kajing mi pat jong ngi truwa me ko trai yok pu jang kajing em ba de ka khuri jong kajing panem ngi dai ngoi dem namar melan yew yang ngi babet ban yeng khmat jong me bad ban shakri yeme daga bas ngauret ngi gerpat yeme ban ngi ba yo benta ka met ba kasna mo kres ngin long ba pnetli ka we dau men sim ba khoi Tukan mau ku try ka balang ka jongme ka balap priang sa talak ka partay. Penjanay ka haka jing iye renggat ber Francis uk pabuku jengi Victor lengdo bishop jengi bad baro kilingdo. Tukan mau lem rui kin men ki para shenrang berkente ibalayo tia daga bakar men ya ka jing mi pan. De baro ki balak lat no haka jing isnay ka jongme. Tu pediang iki sya ka jing syai ka kemad jongme. To isnay yang ibaro ikarpat yame nang ba ringkat bat ka Maria tesuti bakoi me jang ublay Joseph bakoi kurim jangka ya apostol bakoi bat baro kiru koi ki balapan ngau bahaya me pateng la pateng nginde blong ki babet ban yo bentalem ha ka jing em bam jugot bat bangin ya ro bat pendon buram me dau kun jang me u Jesu Christ Hau lembat ubat hau kan long ame ublay ukpa bidun bor hakaji long kawe jong umen sim bakut baro kaburam bakaji ro junom la junom kumbala hukum ingi daw nong penem Bergumalahi kai ngi degak tin blay nginut bantuai kuk pa jongi ubahne kan long ka ba kuy ka kerteng jong me kan wan ka hima jong me kan long ka mon jong me Aga kendau kumahabnen Tu ayangi menta kecing bang jongi Kabahala kasngi Batu mabyangi akireng kang jongi Kumbangi rungi ma Yaki bales new yangi Bad wat yalam yangi Shaka jing penshoy Henry to pelad yangi Naka bas new To pelad yangi kerpat kutrai negajing snew baro Hagajin sebun kejame to aji sujin sai nagi sengi jongi
kenang pada kejing Arab kejing Isnei kejing me ngin lai berbo nagapop ngin yo kejing ada nagajing jenjar baro kad bangin ang apat kermen ni kejing wan pat unong penem jangi uji sukres Iduai nam tak kejing suk ke pertei kam tam kitu jaga baron katma bad ke bawah ngiduai ni yang wat pe gi pop jongi henry ke jingej jong balang ke jongmi ngide mangi kita ke balang pen klan ke jingej ke jengi abagi pen klan ke jingej jengi ublei udang pe chu gi pop jengi udang pe chu ke yau tu tngiat bodon hangi udang pe chu tu khung bodon hangi Henry usape ya kejinge ya kejing bersiang jingi ban lebha. Utrai Yesus Kristus melaong hagi apostol jangme kejing su ke ino na baphi kejing su janga nga ai phi. Wat pegi pop jingi. Henry kejinge jang balang ke jangme. Bar kejing sebun ke jangme. Tu ai ka badangi wei pai wei. Ya kejing suk ba kejing long shitali ka wei ket kum kamon jangme. Me ba em ba bosun syar. Junom la junom. Kejing sukutrai kandon berobor ringkat bat pi. Tuan itu ruai kejing suk iwei hai iwei pan. Hakmi u Yesus Kristus ukonlang brod jang ublei ubakit no agi pop ke pertei sumengi badan bog bersyakhot syagani gejing kawai jang ukon lang brod berat ngam syong hok menrung pok ging janga andrei syong tena ketien mensim janga kan sakyai Ngin shimira na mojing ruai kaba ar spa ar po ar spa ar po ar.
Shonya kapuri jona
Lakot sengubahaya baro ki para Kristen juga blok Malki mentakasngi haga jingi ai jumut lang haga consultation seminar na kabanta ka sinod ar hajar ar pulai kaban long shibet por shibaji habiang ki hall isnjuki kentei Catholic zone 2 jong ka archdiocese Shillong rakhi ya ka International Women's Day rengkat berkecing yalang lekecing keduk lang ke Bahan Riu ha segerahat parish nong Mensong haka Sengi Utrai Bersawan Riu Tarik haka sedang por khandai Citeng Step telah pensyuri ki kentei berok bagi nilai sim mentah yau ni usok nengkong bagi sim ngin sabeteng hadu bakut jong ubenai March nadu Shitarik kamot nadu la sengi baar ya kimas menstep sengi poya en sedang no hagapor henriu beji menstep ya kimas sengi poya nadu Shitarik kamot sengi baar la sengi en sedang no hagapor henriu beji menstep di kaporlen kasasdang agani ka artarik pat ka sengi balang berdepei kabedi ka sengi syak jing it besgin dia bangin penstom miladi na kadaw ki pop jengi pergi pop jeki weiru ten sadon sauteli ki mas agani ka sengi nengkong riu beji menstep kadwei beji menstep nam dagi anak school Divine Savior mat ki weiru gila banwan wat ki pai baru por lai Citeng no pai sengi bat san Citeng no pai sengi kaya jing pendon buram sengi berdepe yang ni dan sadon ke jing rublei ke lenti ding pena man ka sengi thok ding por san Citeng yang ni po imani bat sepen kodru da kamas aki dagi por ngisa syong skapla hapo office parish priest lani hapo kaparlor jung parish tu ngini aduai Andala besaingi dah kecing ai bapelat im jong me ngigerpat ye kecing isnei ke jong me gutrai badakane ka sakramen dah kabami besaingi hakani ka perthei men penlong yangi kinong yok bentalem hakecing im bom kutsu dau kres utrai jongi amen utrai udon ringkat bat phi Ringkat bat piru lei badan bor baro ukpa badukun badu mensim makut unker ku kerdo yangi Amen lei suk ban iet ban syakri yau trai Ngis mongo yang play anu por ngini duai ya kini jin duai nam ta kasinot buat yo padar ngieng khmat jongme ko mensim makut Yang khmat jami kumensim bakoi kat bang ya lumlang ha ka kerteng ke jongme Pangirum lang kering jomi rengkat bat me marwei banyalam yangi Ringkat bani marwai banyalang yengi tuan syongsa hagido nut jongi Wan syongsa akidor jomi hikai yangi ya kalenti ke bangi de banyai Hikai yengi kelenti kebangi banyat bat bakumnu nginang banbut ya ka Bat kumnu nginang banbut yaka milong ki batelot bat ki bapop Ilong kibatlot bat kapapom wat sya yangi bangin penpriang jing kulumar Wat syai bangin priang yang jumar wat sya baka jing bom tip Wat syai bajing tim kan yalam arsut yangi Dalam arsut ini sya kalenti ke babakla Syakalenti babakla ne ke jing le shiliang Ni gajile syuliang kan penkelan ya ki kam jongi Penkelalanya kikam jumi Wai bangin syam hame Doa bangin syamri ya ke jing teli ke jongi Dan syuliati jumi nang bangin la banyai lang
sha ka jing em bam jukot bat banginom yaj bakla na galanti ka jing shisha bat na ke e ka badei yakani baro ngi gerpat name ubatrekam haman ka jaka berkipor ka jing yatali jang ukpa badukun junom la junom amen. Ngin shimya ka nang bajing rai ka ba saus pa lai pun rio. Saus pa lai pun rio. Sabka surga warna syashinyam durya Pajing shai Teiki mensin bakwaya kajing beren Pajing shai Kaburam au kpab rau pun rau mensim bukun kumbang lalong hau bam ningkong jumentar parwor chunam la chunam amen. Kudonur bukui tamu Jisu kumaria mirap ke Kristan. Deng kpab rau pun mensim bukun amen.